Shua bangan ai ya ka story hapdeng jongpi sngo bah share like bal subscribe nang bak ka video jonga kan yaj bej shakman ha ka wei kari ka bakrau bat ka badan bon kijat benreu kikten kiri dustur bat kiniam kadon ka history ka badap da ka jingyale ka jing syak sitom bat ka jing kerman kata kadai kari India labun senaman shua ke India kampat long kari ke balai loj ka jing penyaj ya kari kadon hapo kabor jong ki British ki pajba ki haban bot ya ki kendon bat ki rai ki babon na ke benta ki bawan na ke sarkar British hanrai hapo ka mensem jong ki pajba ka jing kwa ban yo ya ka jing lai loj kanang klan man na ka sngi ki nong yalam bat ki pajba na ki benta bapher jong kari ki sedang ban persya ya ka jing sensar jong ki British ki wei ki jing yakun ki long ki bakrau kat ba ki wei pat ki long ka jing yakhi pajba ka jing bom ya trailang bat ki bor sensar bat ka jing yakun da kalenti ka baklem ya snam ha kane ka jing yale ni yo sneu shaphang ki babun ki nong yalam ki balano senyang na ka benta ka jing lai loj jong kari ma hatamakan hi urapan klan ya ka jing yakun da ka nong rim jong ka jing song sok bat ka jing yale klem da ya snam ki pajba ki la yasno lang pan pau ba ki kwa ba ka India kan long ka balaj loj na lor ugan hi ki donro ki wei pat ki nong yalam bat ki nong yakun ki balasno ktilang shibon ki samla ki long kmi long kpa ki nong rep ki nong trei bat ki pajba na ki snong bat ki nong ba ki la yadan bentalang ha kane ka jing yale ka jing yakun kam shim la long ka basuk bon ki breu ki syakem no bat syaset along bat syak pen sitom namar ba ki la syak namar ba ki la persya ya ka jing sensar jong ki British hanrai ka jing kwa ban yo ya ka jing lai loj kam shim la du no ka jing kermen kadang im hapo ki donut jong ki pajba haden bun snem jong ka jing yale ka jing krang jong ki pajba kala poi sya ka wei ka sngi ka bakar pang bha ha ka khatan tarik jong Agos kat khandai spa sa phuniao kari India kala yo ya ka jing lai loj na ka jing sensar jong ki British kane ka sngi kala kala long ka wei na kisngi ki bakong santam ha ka history jong ka India nadu kata kapor ka khasan tarik jong Agos la rakhe man la usnam kum ka Independence Day lane ka sngi lai loj jong kari India ha ka step jong kata ka sngi ha usnam kat khandai spa sa phuniao ka jingkmen kala dap habun ki benta jong kari ki pajba ki la sngiau ba ka wei kalenong ka bajrong jong ka history kalakut pat ka wei pat kalenong ka bathmai kala sedang ka jing lai loj kamut tang ba kari kala lait na ka jing sensar jong ki wei kamut ro ba kinong song snong kila yo ya ka benta ka bakrau bantei ya kari jong ki hi man la usnem ha ka khatan tarik jong Agos ki school ki college ki office sarkar bat ki jaka pajba ki ya rakhe ya kane ka sngi kalama tirangga kabalong kadak jong kari la penher haki jaka bapher ha Redford ha Delhi u menteri rang badu jong kari u penher ya kalama jong kari bat u ai jing kren syaki pajba ki pajba kilas ngap ya ka jing kren pat ki ken mau biang ya ka jing yele jong ki pajba ki balano senyang na ka menta ka jing lai loj ha ki school ki khna ki ju ya shimenta ha ki jing yalang ki don ki jing yelekai ki jing yarwai ki jing tu khana shaphang ka history bat ka jing Yakob ki bayadei bat ka Independence Day ki nong hikai ya ki khna ha ka jing lai loj kawan ringkat bat ka jing kitkhli ka wei ka khna ka bakarteng ka sweetie kala jus ngeu tenat bha ya ka Independence Day ha ka wei ka snam kanong hikai jongka kala keli phimut ayu habaong Independence Day ka sweetie kala yeng bat kala jubab kala ong kamut ba kari jongi kala yo ya ka jing lai loj
handrai ngi habru ban burom ya kari ban long kajing ya teli bat ban trei na ka banta kalawei joka kanong hikai kelas ngu kemen ban yo sngew ya kata ka jubab ha kata ka sngi ka switi kala pej ya kalama ka bapan her hasuny bat kala perkhat syapang ki breu ki balayale mansua kelas ngu thu ba kajing lai luj ka ba ki pai ba ki yo menta kam syam lawan klem kajing yale kala kali yala ka kemi jongka kumnu ngin pen i ba ngi borom ya kari ka kemi jongka kala ong om don kam ban yale ya ki kam ki ba he ba phila ban sedang da ka ba ong da ka ba long ki ba hok borom ya ki wei sumar ya kamariang pule ba ya ki kot bat ban yarap ya ki badon kam kari ka klain haba ki nong song snong jongka kilong ki babha ki kenten jongka kemi kilasa ha ka jing mut jongka switi nadu kata ka sngi kala persang ban long ka khna ka bakit khli kala sumar ya saudong saukun kala yarap ya ki parlok ha ki kam school bat kala burom ya ki breu wat lada kiwan na ka jat penreu ne ke jing yo jing yar waper ka jing yitu khana jongka switi kapan kan mau yangi ba ka Independence Day kam dei tang ka sngi ban penher lama handrai ka dei ka sngi ban kan mau ya ka history ban burom ya ki bano senyang bat ban perkhat ya kalawei ka India menta kalong kari ka bahe bah haba ka badon bun ki jaj benreu ki kten ki dostur bat ki rukom im wat la ngilong ki bapher handrai ka jing lai loj kapan kan mau yangi ba ngila ban miateli hapo ka wei kari kalama tiranggaru kalong kadak ka bakongsan haba ngiyo i ya kalama ka bapan her ikan mau ya ka history bat ya ka jingkit kli ka bangidon ban sumar ya kari ka Independence Day ka hikai yangi ya ka wei ka jing hikai ka bakongsan ka jing lai loj ka dei ka jing kerku handrai ka jing lai loj kawan ringkat bat ka jingkit kli ni dei ban burom ya kari burom ya ki pajba bod ya ki kendon ki bahok sumar ka mariang bat ya trelang ban penbaha ya kalawei ti haka kasan tarik uagos kawan man la usnem wat tang ban pej ya kalama ki bapan her ni dei ban kan mau ya ka jing yale jong ki pajba mensua bat ban keli yalade ngila ban le ayu menta ban penlong ya kari jongi ka ba khamba lasai kane ka dei ka jingmut ka ba jeliu jong ka Independence Day khu play shibun sngoba share like ban subscribe kenang ba nganang la ban penmi shibun ki video